U Syiem ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, ryngkat u MLA ka Jirang u Bah Sosthenes Sohtun, mynta ka sngi u la lum da ka jingïalang ïa ki nongïalam shnong kiba hap hapoh ka Raid Marwet, ryngkat ki bor pulit ban ïakren ban mer jingmut ha kaba ïadei bad ka jingkyndang jong ka jylla Assam ïa ki briew kiba sah be-aiñ ha katei ka jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Syiem ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, u la ong ba ka Raid Marwet ka dei ka jaka kaba bun bha ki shongkha khleh, bad ka dei ka kamram jong uwei pa uwei u nongïalam shnong ban don ka jingkitkhlieh ïoh wan rung ki briew nabar ki bym ithuh ithaw, bad maham ruh ïa ki nongïalam shnong ban phikir namar kitei ki bar jylla ki lah ban wan ha kiba bun rukom, bad kaba kham ma shuh shuh ka long ïa ki wan kum ki nongshongkha. Na ka liang u MLA ka Jirang, u la ong ba ka Raid Marwet ka don ha khappud bad ka Assam, bad ngi don ka jingkhuslai bad ka jingsngewsyier ba lada ngim lah ban teh lakam ha kane ka por mynta, ka lah ban long ki shnong ki thaw ba wat ka shongsuk shongsaiñ. Ka don ka jingïalang, jingkitkhlieh lang ha mut jingpynshoi hapdeng police department bad ki dorbar shnong bad ka dorbar raid hapoh ka Raid Marwet bad halor jingïalang u MLA ba don burom ka jong ngi, MLA Jirang. Te ka phang hi ka jingïalang ba long da ka sngi ka long ba ban husiar ban phikir halor kitu ki briew kiba biang kot sla, kiba shah beh na Assam. Mynta dang shen phi la ïohi hapoh media ba ka Assam ka beh ïa kine ki jait Bangladeshi ki ong bym biang ki kot ki sla. Te ngi sheptieng ngi kum ha kine ki, kum ngi ki nongpeit nongkhmih sha kine ki raid. Te ki shnong ruh, te wat MLA jong ngi ruh, jong ka Jirang ruh, sngewkhia bha kane ka kam. Te pulit ruh la ka daw ngi long ka joint venture mynta ka sngi. Te ban ïa tylli lang, te ban husiar, ban phikir. Khamtam ha kane ka raid jong ngi kaba long kaba khappud bad kawei pat ka jylla, khamtam ka jylla Assam. Te nadaw ngi don kane ka jingsheptieng ba ïoh ki wan rung tuh hapoh kane ka raid ka hima ka jong ngi. Te ka jingwan rung tuh jong kine ki briew ki la wan ha bun ki rukom. Don kiba wan trei ha ki restaurant, ha ki wine shop, lane ha ki petrol pump, ne ha ki dukan ja, dukan doh, dukan aïu, ter ter kumta. Te don kiba wan rep ha ki parmaw, don ba wan shong wai. Te don pat bym don lad, bym don lynti shawei shawei ki ïoh sa ki ïoh poi sha ka shongkha shongman ïa ki khun ki kti jong ngi ruh. Te na kata ka daw ngi hap husiar bha. Te ngi la leh ïa kata ka program awareness mynta sngi ban hikai ïa ki rangbah shnong. Te ban kyntiew ïa kine ki VDP member ruh ba kin husiar, ba kin check ki kot ki sla ïa ki briew ki la wan rung thymmai ha ka shnong ka thaw, ba kam don kano kano ka jinghura. Te ngi la buh kane ka awareness program mynta ka sngi. Kane kaba la itynnad bad kaba ïaid beit bha kane awareness program. Te ki rangbah shnong ki ong ba kin ïa phikir bha, kin ïa trei bha ïa kane ka kam. Te ngi ruh, ym tang ki rangbah shnong, ngi da lada dei lada dei ruh ngi hap husiar, ngi hap peit bha. Kumjuh ruh ym dei ban shu ap tang ki pulit. Te ngi ruh ngi hap husiar, ngi hap peit, ngi hap tip ïa la ka kamram la jong. Namar kane, khamtam kane ka raid jong ngi lei ka long kaba shongkhleh, na ka daw ngi hap phikir bha compare bad kiwei pat ki jaka. Te kam long kaba seisoh hi, ngi khmih lynti kata. Nongshong shnong baroh, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingshongsuk shongsaiñ, ka jingshongsuk shongshngaiñ, bad kumno ba ngin tip ruh ba ha kaba ïadei bad ka rukom pynïaid ïa ki riti ki dustur ha ki shnong ki thaw, ryngkat bad ka office jong ka hima Mylliem, nangta ryngkat bad ka office jong i Paiem jong ka Raid Marwet, iba don lang ha kane ka office treikam ka jong ki. Te na ka liang jong nga ruh, hadien ba i Paiem i la khot lang ïa nga ban ïadon ha kane ka step, da ka jingsngewkhia bad ka jingkwah kum u nongmihkhmat ruh, ka dei ka bynta ka jong nga ban don lang, namar nga sngewthuh ba ka Raid Marwet hi baroh kawei ngi don ha ka border bad ka Assam. Te khamtam kane ka meeting kaba i Paiem i khot mynta hi, kaei kaba nga ïoh ban ïa share, ban ïa kren lang bad i Paiem, ka long ba ngi don ïa ka jingkhuslai khyndiat bad ïa ka jingsngewsyier na hadien ba na ka liang ka sorkar Assam ka la buh ïa kane ka eviction drive ïa ki illegal settlers kiba don ha kata ka hapoh Assam. Bad na ka liang Pa'iem bad nga ngi la ïoh ban ïakren ban khot ïa ki rangbah shnong baroh ban pynsngew sha ki, khnang ba ki rangbah shnong baroh kin long alert. Ki rangbah shnong ki dei kiba khlaiñ tam namar phi tip kham bha ma phi ha ki shnong ki thaw, kawei pa kawei ka thylli ïing phi tip, bad ha ki shnong ki thaw phi tip ma phi mano ba don, mano ba im, mano ba sah. Te nga la ïohsngew ki la don ki rangbah shnong kiba la ai jingmut, kiba la ïakren, bad ka long kaba sngewtynnat bad ba kaba shong nongrim ïa ka jingai jingmut ka jong ki. Ngi la ïohsngew i rangbah shnong jong ka Amjok i la ai jingmut ba ki illegal settlers ki lah ban wan ha kano kano ka lynti. Lah ban long da kaba ki kin wan ban shongkha, ki lah ban peit ïa ki longïing kiba duk ban shim ban shongkha, hadien sa wan buhai, sa wan lang da kiwei pat. Lane ki lah ban wan kum ki nongshong wai. Te lada kum ki rangbah shnong, lada ba phin ai lad ba kin wan kum ki nongshong wai, kan sa don ka jingma kaba khraw ïa ka Raid Marwet hi baroh kawei. Te nga kyrpad ïa ki rangbah shnong, ïa ki mahari baroh, ïa ki kur baroh, ba phi dei ban long kiba husiar. Namar ba lada ba ngim lah ban teh lakam ha kane ka por kaba mynta, khamtam na ïing na shnong, da ngim lah ban teh lakam ha kane ka por kaba mynta, kan long ka jingma kaba khraw ïa ki snong ki thaw kiba don ha baroh kawei ka Raid Marwet.